और Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka Shangpung College hapo ka jingalam jong ka Khun jong u MLA ka than ka Samla lari shisha suyam ha ka laipo trek unailar arjapsan kala pelong da ka Pynkhuid ya ka Shinong Shangpung West Jaintia Hills District bala kershan bat beipisa da umentri ka sarkar jela uba coming one umbon da ka babu Khmat ya ka thong ban penne ya ka jingkho jingsuba hapo ka Shinong ka thau borokoi ha kani ke Pynkhuid Shinong kapala sedang na premier la saki babaro ki dukan ki badon hapo ka Shinong Shangpung kila khang khardab lut bat baro ki nong Shinong kila yasnok ti ban Pynkhuid ya la ki jong ki kenton kat ba ya ki Samla Pule jong ka Shangpung College la benta ban Pynkhuid ya ka yau Muchai barokowi shuaban sedang ka Pynkhuid Shinong kala don ka jelang lingkot hayo lau Muchai ha kabala don lang menteri ka sarkar jela uba coming one umbon u executive engineer ka tanat PWD Shangpung division uba K Pakma u president ka governing body ka Shangpung College uba P Marwen u principal jong ka college u Dr DG Lingdo u doloi ka ilaka Shangpung uba Chan Ki Langbang ki wahe Shinong ki nong elam bat kit khot ka sinjuk ki rangba Shinong Shangpung nalor kiwe kiwe